Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinikilong ki khubor bam tagasni. Shah kem nyongut ki khna na Kashmir bakile kmen ba Shahrem ka India ha ka Australia ha ka final jong ka cricket World Cup. Layathu bagite ki nyongut ki samla puli ki laya shat bat ki laya lekmen ha ka por ba ka India ka Shahrem ha ka Australia ha ka cricket World Cup ka bala pelong ha ka khat khandai turik November ha Narendra Modi ha ka jilla Gujarat ya kita ki samla puli jong ka Shar-e Kashmir University of Agricultural Science and Technology SKUAST la pengat ya ki hapo ka an Unlawful Activities Prevention Act UAPA. Kani kaan ka ba bar ka ba perking bha ya kita ki samla puli la mudui da ka jahar da ki katu ka ni kiseng. Shushu la yuthu bakati kaan la pendon kam da kinong yalam jong ki Hindu persya kinong sinshar bat kinong yalam jong ki Muslim. Shushu la yuthu bagite ki kena ki la kren ben bat ki la berngem ya uwe usamla puli ubadan arp husnem karta bat ubamde na Kashmir bat ba ki la perta ya ka slogan jong ki pro Pakistan bat utei usamla ulo ong bagite ki nyongut ki kena ki la kren ben bat ki ong ba ki persya ya ka India bat ki la ben ya ki hadien ba ka India ka la rem ya ka World Cup.